Jung pulih na kitab Isaya nang tu lupa nang arpuar dekat arpuar. Dengan bu yau syabi kaying udabit halor keterpeng jong u. Lada un pli enom don bakang. Lada un kang enom don bapli. Kaktien jong try isongu yau blei. Komen kepara hari ini kesengi kepesan jong novena Christmas ka o antifon kaba ngi saduai mata kesengi kedai sepang usyabi jong ukun udabit. Ti kejing puson hari ini kesengi ru kedai halor kene kaba ublei ulai tu lupa lengba u prophet jong u Isaya. Sasisien ngan ong yakini ki ketien akan dekat. Dengan bu yau syabi kayeng udabit halor ka terpeng jong u. Uai usyabi kay kajing day bat kayeng udabit bat kajing mud jong ka terpeng bat mano une u hangkane ka dekat arpuar. Kani ngini apuson ha kani kesengi. Usyabi ha kaying udabit namar uni umisaya ya uba ladep ya tu lupa uwan nakane kaying kasem. Da kebaong na kaying kasem udabit kamut ya uta hauba ya une usyabi en saai wan nakaying judge im but haba wan nakaying judge im kabamudru ba uday us im dengi ya une us im ya uba ublay ulaong uday u Immanuel ublay syongsa badngi ya une ngipen kre ban pediang ha kat unut ke jongi hakane ke Christmas. Kini kijing puson ha kane ka snem kilong kiba compare nomar na kawe ka snem sya kawe ka snem ni don kam ban kampen bha ya kajing pen kre ya kajing wan jong try. Kajing wan na kaying udabit kamut kajing wan na ying sim. Tikane kajing bat ya unu syabi kabor jong unu syabi kasyong hak katerpeng jong une ukun sim. Bat lada ukang enom don bapli. Bat lada upli en om don upan kang. Kawamut kum haparing yong absolute power. Mut kaba kabor jong une usim kalong nadong syadong. Haka kitab jing pen pau ngin saya puson ru kabaya day ya kaba ya day bat kane ka dekat arpuar jong u Isaya lenong arpuar. Nang taha kitab Isaya sapuar nyau ngisem biang kumne Isaya sapuar nyau ngisem biang kumne ngan pule api sedang na hendriu ngalatung yapi ban penpek ya ki khmat jong ki ba matla ban pelait ya ki koidi na ka bendi bat na ka patok pok kendeu ka badum. Di une usim uwan ban le yakine kikam. Ban penpek yaki khmat kibamat la. Ban pelaj yaki koidi nakabendi. Ban pelaj nakapatok pok kendeu kabadum. Kani kejingwan jong ujisu takapa ulah kongu
ya ublay ukpa ban sim ya kajing long breu kane kajing wan jong ujisu ula batai yalade ban pen itu ya ukpa ban pen pet ya kikmat jong ki breu pakindup yo i ya ukpa ujisu ulong haki gospel lada pi itu yanga pi tip yanga kemudian pinsa itu ya ukpa marken mau Philip ula ong ha Jisu ko kenrat tepin i hangi ya ukpa tu ula jubab ara pilai i yanga pilai i ya ukpa te kane ka kitab Isaya kala urlong ha Jisu ulawan ban penpej ya ki khmat ki bamat la Tingi dah kebangi i yau Jisu, dah kebangi itu yau Jisu, dah kebangi priang yau Jisu, upen pli ya ki kemat jengi ban yo i yau kepa. Nangta ki jaj benru Israel ki ap kemi lenti yau tau Mesaya. Kajing ap kemi lenti jongki ban wan utau Mesaya. Utau Mesaya uba maki ki kemi lenti un sa pelat yaki na ka jinglong mrau na ki bor sensar jongki we pat ki sim ki bala sensar halor jongki ha kum kene ka por ba la khau Jisu ba la don Jisu ha sla protei ki Israel ki sya ban ben namar ba ki hap hapo ka jing sensar jong ka himarom gentil de namar kata ki ap khmi ke nyau tau Mesaya re une Mesaya ulawan ban pelaj ya ki koidi na ka benti ni baro ni don hakabendi lada ni don haka jingdum ni don haka patok pok hendau ke badum de une utrai u Emmanuel u Jisu u Mesaya u Chris uwan pan pelaj jangi nakane ka patok te u Jisu hangni uwan ban pelaj ka kerteng jong u Jisu u Mesaya kade don jingmut hangni nangta ka jing pelaj jong une u syakri jong yawe ha kane ka lenong sapuar kitab Isaya keren syapang usyakri jong uyawe te une usyakri jong uyawe apa uwan man pelaj yaki breu nak patok pok hendau badum kapamut ba andau nu Jisu uwan apa yalade umi pat mo haka kitab history jong jutang watmai bala tho haki gospel tingi isem bat ngi sngo ba u Jisu ulami pat te dakapa u lami pat yelade lami napok hendau lami pat une u Jisu bat ulah kular hiru dalade dakasentur jung u pa unsa penmi pat yangi kene jing kermen jing ai jing kermen jung blai yangi nangta Isaya khandai ar ngi pule ki breu ki pala ya ha jing dum kila yu i ke jing sai ke bakrau hakito ki pala song hakari ke badum tiu la phalang jing sai ke ba pernai kemudian ke ba song ha kari ke jing dum kim yo mat ya ka jing e ukpa te u Jisu uwan ban long ka jing sai ban pen i yangi ya ka jing e jong ukpa haba ni don ha ka jing long koidi ni don ha bendi nim yo i ya kajing i jong ukpa re u Jisu uwan upen itu upen syai ukpa ulong kum nuksa ya kajing batai jong Jisu ya kata kajing long jong une ukpa ni pule ha ka gospel kat kum Lukas long ka khat khandai iken mau utu ukpa ubayai ap ya ukun ubala pet jengai na yeng tu pa u ap bat anda wan pai ukun upiam klem don jingkli kendiat ru shano ulapet de hakane ka Christmas ka pamantau snem ngawer yangi iwe pa iwe
bangin dei pai sya une ukpa upa ap yangi ban piam u Jisu u le ya kata dia ha kitab jing pen pau lai nyau kaneka jing tho sya u angel nong pet ya kabalang ha Philadelphia minge pule u jis hangne ude u Jisu bal labatai yakine ha une u Yohanes apostol ke ula tho kumne ha u angel nong penyai ya kabalang Philadelphia to tho kumne uba khoi bat uba shisha uba don ya shabi jong David uba ple bat omdon uban la ban khang uba khang bat umdon bala ban ple te ha halor kane kwa ban ong kumne ka jingmut jong kane ka kum ka jing batai jong u bid wong kumne kini kinong batai gospel jong kabalang wong ya kane ka bamut pa ya ki bari jong ka an blai la pli ha ki riunget henrei pat la khang ha yakito ki bom nge da kabor jong ukris hi marway kemud une ukris ubadon ya kane ka bors im bat une ushabi ude ushabi jong kabalang kumno kalalong ushabi jong kabalang ningkong namar ukris udon ya kabor ke bahakli do ha po kabalang uba pli ya ka kerdop jong ka jing pen im uba pli kerdop jong ka jing pen im bat haba ula pli bat umdon ubala ban khang ya kitu kibalajit jong u mudi tu kibalajit jong u ka jing khang na ka pantai jong ki ka pli bai bat onum don mono bala ban khang nangta ushabi ha kabalang ha kene ka perthei la IT da une u Emmanuel halor ki apostol bat ki syakri jong u na kene ke jing batai jong uwe u lengdo pakerteng u George Leo Hedok batai kine di unik shabi gidon ha kabalang di ban pli ya ka jing khang kabamut ngin sayo ya kijing ai ban pen im kini kijing ai ban pen im gidon tang ha kabalang ha kabadon ka jing khang tang ha kabalang bodon ka ne jing khang namarba nimla ban pli ya kano ka jing khang da kabor lade kumbadon kibaong ba lada ngimdon ha kabalang kaba Jisu ulabu ulaseng ru ngi lait im nga ong em tang ha kata ka wei ka jing khang bat tang ha ka wei ka sem ngin sayo jing lait im tekane ka khubor ha kane ka Christmas ka pamatau snem ka longkane don tang ka wei ka jing khang bade u Jisu bat don tang ka wei ka sem badon jing khang bat kata ka de ka balang ka marwei u Jisu ulabu om syam don bun jing khang ba om syam don bun kisem ki ba u Jisu ulabu don tang ka wei tin mar kata ni baro iwei pa iwei ngimla ban lait im klem dapunon kam ya ka jing khang ka ba don ha po ka balang ka jing khang jong ka jinget ha ukris kai tu ukris ulabu nakamata jongi iwei pa iwei tang ka wei ka jing khang jing pen im mauhi ude kata ka jing khang ka semlang brot ka don tang ka wei ka sengi don tang uwei ubenai nakabanta ka perthei barok ka wei kini kimat ngakwa ba phinya puson hakane ka sengi pasan jong ka novena Christmas ni don tang ka wei ka jing khang don tang uwei u Chris don tang uwei u Kpu don tang uwei u Emmanuel ngimla ban phia ia u ngimla ban don bun kisem bun ki jing khang ka jing khang kat kum ka jing tho ba khoi ka don tang ka wei
ushabi don tang uwei lai tang hakawei kasem bat ngi hap ban penon kam ngi haban rung lengba kan ne jingkang bat kumbang ong don tang kawei kasni nakapenta ka perthei pe ya kamariang jongi don tang kawei kasni nakapenta ka perthei nang ta planet perthei don tang kawei kasni don tang wei bunai den marka taru ya ka jing im jongi ki ba syong hakan ne ka perthei hakan ne ka planet perthei don tang kawei kasni usni jong ka hok bat don tang wei bunai bat don tang kawei kasem tinga penkut de kini kitin ban pen perkat bat pen puson ya pi yau shabi haka yeng udabit ya uba kadon haka terpeng jong Immanuel bat ya ka ne ke jingkang tang mo u bala ban pli wat tang mo u ba aibor hano ban pli bat ban khang Yohanes arpo arpwe arpulai hipule pinsem ya ka jupa jong Jisu ba ulai hangi iwe pa iwe ko trai Jisu kendrat akan ke snem ni IT hame ya baro ki khun ki jong me ki balai rung hakan ke sem Henry Kim Shem Sutnyeu ba ban wat bat penon kam ya ki shabi ya ushabi ba melabu hakane kasem ke jongme mar kata da ke jing snei jongme ni IT ya ki baro khamtam ki long yeng ki ba don hapeng ke jing bom ya sngotu jingmut bom don jing ya map bom don jing ya eat markiliang jing ya buram markiliang jing ya perkhat lem markiliang ya IT ya ki hakane ka por hakmat jongme hakane ka duan melong blei ba im ban mi yu i yaki e baro den markata IT yaki hame kitu ki bedon haki hospital ba pang ki basitam yaki ru ya IT hame hakane ka por ya kitu ki ba wat ya ki kam ki jam ban kersan ya ka yeng kasem ni IT hame kitu ki bedon ki jing pang jing sitam khamtam ki ba wat ki doktor ki la ino no yaki ni IT hame nakabenta kitu ki sijur ki sikurim ki ba ap khmi lenti ya lagi jong ki khun ki kiti ki ba slam hadin bakila ya thoru ki pat yo ya lagi jong ki khun ni IT hame en yo roi try Jesus Christ jinom amen.